Ka Nongthymmai Sport and Cultural Club, Umsning Ri Bhoi District, ka la pyni shisha la ka sap ba ka don haba la sei madan la ki ranglyhkai ha ka lympung jong ka First Inter Shnong Football Knockout Tournament jong ka Mawtari Myrdon Sport Club kaba pynlong ïa katei ka lympung. Katei ka lympung lyhkai bol la sakhi da ka jingplie ïa ka da u Bah Rocky Marwein, Working President ka Umsning Block Congress Committee, uba long ruh u Rangbah Shnong jong ka Umsning Proper B. Ha ryngkat u Rangbah Shnong ka Mawtari Myrdon, ki rangbah, ki nongkitkam ka Mawtari Myrdon bad ki paidbah nongshong shnong. Haba phai sha ki artylli kynhun ha ka sngi plie ha ka 28 tarik u Jymmang ha madan lyhkai Mawtari Myrdon, hapdeng ka Nongthymmai pyrshah ïa ka Mawiahbang, ka Nongthymmai ka la pynliem lyndang ïa ka Mawiahbang da 5 gol la 0. Kata ha ka last step ka la ïathep da 1 gol la 0 bad ka la miet da 4 gol la 0. Bad baroh ar ki kylla la ïoh da 5 la 0. Ha kawei pat ka lympung ba ar hapdeng ka Rilong pyrshah ïa ka Mawtari Myrdon, baroh ar ki la hap ïakhun da ka tie breaker bad ka Mawtari ka la pynliem da 4 la 2 ïa ka Rilong. Katei ka lympung ka la duh kan khur ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka bad ka wan ba ar kan khur ïa ka song pisa kaba 15,000 tyngka. Ong ka ïa ka khubor kaba sngewtynnat ban ïohsngew 42 tylli ki team kin wan ïashim bynta na kine ki shnong ba marjan jong kane ka shnong Mawtari ba ïeit ka jong ngi. Kan dei ka tournament kaba nyngkong bad ngan hap ong ka tournament kaba heh bha ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. La kham bun sien kat ki tournament kiba ngi i mynta la dei ki tournament kiba la shu ïalehkai da ki contract system. Ki prize kiba heh, kiba da ki lak, bad ki team ruh kiban wan ïalehkai, bad ki player ruh kiban wan ïalehkai, dei tang kita kiba la kynsai, kiba hap ban thied ïa ki ba kin wan ïashim bynta ha ka tournament kaba heh. Te hynrei kane ka sienjam kaba kane ka Myrdon Mawtari Sport and Cultural Club ka organize ïa kane ka football tournament ka inter shnong, kaba mut kine ki shnong ba marjan kin ïoh, ki samla kiba ïeit ki jong ngi kin ïoh ban wan ïalehkai ha kane ka tournament kaba rit. Wat la dei ka prize kaba rit ruh, hynrei ki khun samla kin ïoh ban wan ïalehkai, ban pyni ïa ka sap ka phong ka jong ki, bad nangne kin sa kynjoh bad kin sa poi sha kawei pat ka bynta lane ka lympung kaba heh. Ha kaba ngin sa ïohi ïa ki khun samla ki jong ngi kiba don shisha kata ka sap ka phong bad kiba ïaineh ha kane ka jingïalehkai, kin sa long kita kiwei ki khlur kiban ïalehkai ha ki lympung bad ha ki tournament kiba heh.